Ta hagini gisngi ngadani gaban aingu yu blay. Ba ublay wa ay bangi ngagani galan bangan kren biangi gani kitin ke jong blay shafi. Te nga ay kublay pi baro iba snap igini gijing hikai na gapor chikapor. Nga shimru igini galat iya kaban pingin mau shafi bat ban pentip ru iya ki program jingi. Aga jingi day bat kani ka jingi senga bangi pen kre. How new benai Oktober na duk arfu Southrik, arfu San arfu Rio, arfu Newtrik. Kamat nadu kesngi Thursday, hadu kesngi Sunday. Nginal santali ki jingi seng kata kadai nadu Thursday, kamat haka arfu Southrik nginlang kapal San Shiteng, haka arfu Santrik nginlang San Shiteng, arfu Rio nginlang tanga kapal San Shiteng, light now aga Sunday nginlang Arsil. Kata kadai kapal khawi bejimin step pada kapal South Shiteng Janmet. Kani ka jingi seng kadai kabangila pen kre yaka kat bala da ka jingi ayi ki jong tuai. Hot ngila duai ngila persyangi kaban duai kat bala ringi shani alut haga jing trai ka jong play. Bat ni lapen kre yaka kata garukam ba ngin ai life yaka ngin persyang ban le bahai kani ki jing hikai ki jing yalap baro. Ngila pen kre ru yaga praise and worship ngila pen kre ru yaga jing ruai ki jing ro ki jing mani ki ba kinlong ka jing ku bat ki ban penan borom yo trai. Tenga kwa bangan khot sno bahai pi baro shagani ki jing sang. Ngakwa ba baro ki ba yo snow yaga ni ki jing pentip. Snow bahaban pelat pon nadu kesengi ke sedang lada pila. Ban ya don lang bat ngi ngakwa ngani kendo bat pi ngin pelong ke jing duai ke bekerpang. Nakam ta jong pi baro ke baju snap ya kini ki jing hikai ke jingi ki subscriber baro. Lada pila ngakwa bapin pelat por. Snow bah pelat por. Ayu blay un kta ya ke dok not jong pi. Bala kumno ngini yo ia ka jing tray ka jong play o play un kur khui ki breu ki badan kam jing penem breu badan kam ia ka ta ka jing mai ka jing pen kia aga met aga Mynsiem aga jing ngi da kwa bang ini shambat pi ngi ngai kanan ka jing dora ka jong play kanan ka bar jong ka jing tray ka jong play ka ni ka jaka bat ka kmi nanti bo play le ai ka bat mai haga ni ka jing sang tengi khot so bai fi pelat par ngi ngai ublay un khui fi ta hagani ga pon nga lek biang shagani ga jingi kai ga mga ai ka ten ka Jinglong Mynsiem ka ba im ngala kreni gani ba ngin snot kho ban ri ga Jinglong Mynsiem ka ba im kalong ka ba don kamadu kata kata laban ong no ban shakri ublay kam de dega ba en rei ban ripat ya ka Jinglong Mynsiem ka ba im kadan kam ka jing snot ho iki ka to ni ki nongrem ki nongrem ki balong shisha habang abu umta kamat ki bangale ki bangayo ki don nga bible ki banga snot ho ru ba kadan kam ban snot ho iki ni ki nongrem fi ngala kren ba ka Jinglong Mynsiem kan im At ngila yos ngobon mahai ki jingi kai ko mga ong ki ba ong ni day ban penmilian man duai malakasngi manal ka jiya day baru play ban penmilian man puli ko bible ban penmilian man ruai ban money fi kata kedai ka babaro ki banget I kitip ita don ki ba le ika don ki ba puli bible shibon don ki ba duai malakasngi aingo you play Hari aga jing sham jonga. Bagani ka Jinglong Mynsiem kanda imi crack. Gakwa ba finyo snow igani katin ka mga ong biang sa jisen. Lada fi duay malagasni. Fi mani utray malagasni. Fi pulia Bible malagasni. And ray lada pimtre banlay ay nakabitaw tray. Ka Jinglong Mynsiem kandang yapi. Namar ka jing tamu ko jong blay haba open imingi. Kam day tamangin sipan biyang iladi.
Kam day tang bangin shi day ba play tang marway. Al bangin shi marway ni beneng marway kam dan kum kataga jing tumu go bano play. Nama kataga daw play unum sha yaki brio. Adin bagi yo jimpenim kin yo priang Mynsiem khoy. Kin dan ke jingpen sle. Kin tip e kin ke jamblay kin meditate kin pule. Ma kin duai baga Jinglong Mynsiem jong ki kalang ko pabe. Rela da kim le e kita baro kim dan jingman. Le yu ban pen sle fi. Le yu un pen dap Mynsiem khoy fi. Le yu un pini yo ga jing shai ne kin jamblay ya ki bari baro badan ne kin jamblay. Kan men toy yu ta ga jingpen Paul pi yo ga jing duai. Lada ya kita baro o pidan. Pi klem le e. Hanging kwa nganong fi. Kidan ki brio pi ki bale e pat na ka bentaw try. Ki bom show. Ki bom ina. Ki betuai ki be slot ki brio. Ki bale chi ki brio, mo ki ba ong met no e ni ka tien. Ki ba mla sha ban shus nga. Dan le ki badang shus dang ru. Tang ba ki benuat ban le e finyo i ki tu ki brio ki dan ki Jinglong Mynsiem go em. Nama fi pinlap ini go way masuk ai jingmut ifi. Tapi pulih Bible, tapi dua ya ye. Tapi yo jing shai itu ketin ke jong play. Hoi ke kemen. Semua tu nak yo jing shai. Henry kan ja ayu lada ye getu ke babi yo jing shai. Lada pilet pat shaki way ki brio ke bamdan ni ketu jing shai. But pio ban je tro iki ege wil play op een shaya ke jing im jofi. Peter ba alu kan no kan wanra ke Jinglong Mynsiem go be im. Ike jing im jofi. Ma pi bin yo ike Jinglong Mynsiem go be im. Kita de ga banga yo I ha ke jing im jonga. Ka banga mat. Ka banga shem ba ke Jinglong Mynsiem ke jan yap la ne ke jan ja la ne ke jan hiar. Andai na ngayo ban le ai. Ngayo I ka kala im ka kemen ka Mynsiem. Kalong im ka do not ka jinget ka ki ka Jinglong mo ka jingpen sle ka nang nep haba yo ban le ai. Naga daga daw nga kerpat fi bapin yo ye ka ni ka nomrim ka bang kren nga khambat ye ni na mar ngayo I baga ba bam le ai ka de ka ba pakla ka jingpu de Bible chwa. Ngayo I kom tho le ge jong am su pol de la dengan keren dan sibon ba bau tho e ni liang pen ngenda pule fi ni tin ge jong play wong aga shi ga ba ar ge jong Timothy ge nang ga ba ar snap kan pule du khat bani ko wong ma me na mar ge ta ku khon jong ha to pen khwan la de ge jing ai ka ba hu Christ Jesus fi wong pen khwan ya la de ha ge jing ai taman dala de par wong but kita ki ekeru ye ge bamalayo sno nga pedeng bon ki saki ye kita ken tu men IT hagibrio pigene ge bong IT hagibrio ge mon uto brio u bala pen khwanya la de hagajing IA ge jong Jesus Christ u de ban le ye bani I pat shakiwe ban IT mo o men IT hakiwe pat mo o ye kita ken sia bawang ye kita ken tu men IT hagibrio ki bala ban shania kabamat ngidran kam utu priu ubaklan aga jinga ye dakatu ko jing yo bor jong u lada ulet ban IT pat ye ka haki priu ki bala ban shania kamat utu priu ubayo e no blay ka kanang kam krawa u habu yo ban IT ki priu bala ban shania baru ong dapi IT ki priu bala ban shania ki bala pat ban hikai ye ki wairu ka Jinglong Mynsiem kam dei gitu ko bong oh ngate ngala tiplut ngate ngala so tholut dan gi briwa oh ngate la puli ning Bible bro oi kano fosi ni ka Bible ngala puli nang ta maskap lut gi jingi ka puli gi ka chibo nang ta na pet pat ki klam lai kam na nomrim na Bible bal na pipin klanya le dim klam ni ai shi wai bala na bi ai shi wai do ai gi briu gi bala ban shania ong po ki bala yu ki bala ban kai se ki wai do katakan ni Jinglong Mynsiem ka ba shisha ga je dai bar blai pim la ban shakri u blai wala da bikam la ye
Uang nang ni uang mame na markata sngap ngan pulema uang. Mame na markata to sha shitombat nga kumu shipai baba jong Jesus Christ. Mdano bapun su sat ila diri ki jong ni jingem habule yele thma khana monyo pun sno bai to ba tu shipai yo. Bala da unu yele aga jingele thong. Anam pun phang ban siat yu lemdau yele kat bade rukom. Kadai unu sumar bri wo 3 minute manyo nengkong mo una ki so to perkhat bai ka banga ong nabau try un ayame kajing shampang haki eki ibara fi lada pi pule gane gad khat gade kane ga bo ong gad khat ga nyaw ong to perkhat yaki banga ong nabau try un ayame kajing shampang haki eki ibara fi ke kajing shampang kade yeki te yeki bo kulana ne Ukraine shipai Ukraine no yamare thong Ukraine no sumar bri yo no rap Figani kaktian ke bukuran kamat usipai udah bakilan met nutoi un kilan met ko emabano usipai udah dan ke training nakabentaban yelet ma ban siat suloi ani ban moban ya kiu ke klau betap ban yelet ban ya let ma rek la daw ni usipai jule yelet ma ngedok ke ma umle kamen toi yu ke training ke bupas kamen toi tu ke kedan ke budan la daw nong ya mare thong ule practice malang si mare practice ula de bustet re jule ya mare competition pat angno unong rep ula tre ula rep ula le ndami tre bam kay kita ka jing ka bakum gano ka jing mo kay ka bakum gano ka jing rep fi ina ka daw kay ka ba Apostle Paul wandra ang ni kadai ba mga pat magpi la daga Jinglong Mynsiem jangi ka devan im ni day ban let yele thamang ni day ban mare thong ni day ban sumar bhab ni day ban bam no solve me na jishon fi ka ba isen ay mentangan keren kumbalang Kabang isen ay mentahagari gijani. Yaki priu kiba ong ba kilong kristan na nikilay jingseng. Fina snow san ay ani gade jing snow tho bangadan. Ba kiba buon ki priu kidan na gibuon ko. Kabaning kong dan ki priu kiba kwa ban le ye kamakim dan jakaman le ye. Ndan ba ailat ki jingseng. Kataru ko dai ko ni gilat kiba sneo palat kiba laban na obamday. Kaba arpat dan tang kandiat kiba lay kiba khambol gide kiba supay kai. Pin lada fisulang tang ginong pay kai finang tang kabatay. Pinang tang gayro ba pinang tang banben. Namabalay namarbafim lay Pi hangno bidan mo kasi kumno bilang Mynsiem ka Jinglong Mynsiem ka ba kumno fi ka balay ka kadanjing snot at manitoy fi ka pan ki im ka Jinglong Mynsiem pim kan mau iya ka Jinglong ka jong Apostle Paul u ay jing pala kumno u ong kumno Apostle Paul tangin dia puli gani nga si stanat igani ka jing pala ka jong kani ka day ka bukuren ulumlot ikit mem sani ki no lambaro shobon mino na kani ka balang ha Ephesus manong puli lo ngan puli tang na kalnong ka ba arpo ngan puli na ka khot ka ba life away tangin puli ka khot ka ba life kalnong ka ba arpo khot ba life away Nabakumta tu yesharai tu dakin mauru bajin laisna minme minsingi ngamshim lawai no ban sneng ye wipuwe na fi daga jingjamat dimenta nga aiti no api ya fi hau blay bat hakaktin ka jing ai ejong ubala ban yaite ya fi bat ban ai fi ga pinta padang kita baro ye ga balapin ko karupa lani ga ksiar lani ga jankub jongno ru ngamshim la ikwa pi pitip ba kini ki kiti ki la trei ban pendap ki jinan kam janga bat jung ta badan lamat nga
Haki ibrong ala peniga rukom mapida ke betre minat kum taga devan shan bor yegi betlot. Bat ban ken mau yegi kitiru tra jisu ba uhi ula ong. Ka kamsuk ban ai ban yegi bedia. Mo ka kamlang jingker khu aga ba ai ban yegi bedia. Fika Jinglong Mynsiem ka shisha. Kadai ka bangi snot kho ba ka kham kamen ka kham lang jingle khu ka kham im ka Jinglong Mynsiem. Ha bangi snot kho ini gnong rim. Bangin ai shi gibrio, bangin leye gibrio. Bangin leye ka kamu blay. Banya ka bangi shipudyang. Fi ladang krena lor ka ni gnong rim. Fi pindayo iba ka sniyo ba gani kini sniyo ba bangi sai ke brio da ka tin ke jong play tamba kim lay ya ka ban rapat ya ka gospel ke jong travel sab si we ka jing sai yo khna yo khlo lada ki kuda par yam let yai mare ka penlang obisi kelas ngai do uniopa fi ha ke Jinglong Mynsiem ru ladang isu besar bat ke brio kim lai kan kelas ngai bat kin kelayap ka Jinglong Mynsiem nama kita ka dau ka dan ka mengin soto bahai gane ka khamsu ka ba ai bani ka brio fi yo priam fi kmen ndrela da fi yo ban ai pat shigi we ka kham ka men But pinyo iga ni jing ai, figa mga kren, kalaba lang wala ka pisa de garo. Da fi laban ai, si ka priyo, ka badana pring ka jing e. Da fi ai, ka jing alam ka jong Mynsiem jong play pun ki, fi ban ai. La da fi yo lele ka ban ai, si ka kam ka jong play. Kata ka jing ai, mday ken basu ai, matla. Hadi ba fi ai, si ka kam play, si ka priyo, ki bada pun tre kam hok ika. Kasuk haba fi ai. Kalang jingle khu. It is more blessed to give than to receive. Fi kalang kham lang jingle khu. Ka kham krao ka ba ai ba ni ko priya. Bat ngada kirpa di fi ba pin snot ho ni ga nong lem. Shong slam ga ni ga nong lem balai. Namang snot ho. Bala da pikwa baka Jinglong Mynsiem kan dega be im. Nai long tang ginong pit kai ka kamu play. Nai long tang ginong wa niya ka hima ka jong play. Nai don la ka jong ka rukom per khat ka bung pakla. Sngap pe gani ka bang kren. Bala da pikwa balong kibriu ki be im. Ka Jinglong Mynsiem jong fikan long ka be im. Ka bang kwa ba pin le ka dei. Pen mlien balong ka jingle khu shaki bay. Jinglong Mynsiem di pikan im. Ngayo igway ka nuksa habaw Jisu Kuran siya Yohanes hagdal na Patmos o address ni kong ikabalang Ephesus daw Kuran ni ikabalang Ephesus nga siya isngulong nga ngayon ka ni kalanong nga siya perkhat barabwa baw yaro ni ikabalang Ephesus na dong siya dong na udang persyapat iya ka Jinglong jong ka kata ka bagi ino ikajing it ka baningkong But naki ino ay gajing it yung baningkong o ang ikinikitin o kan maanang no pala hap no. But to kala ka bomot but le i gajing le yung baningkong ngas ngulong mo ay katakatin ko ba le yung gajing le yung baningkong. Limda kum tangawan kloy pa bangan pengkriya no yung gading peniyang syarak jong pa nagajaka jong ka ladapam kala ka bomot. Fi ban le yung gajing le yung baningkong. Kadai kebetulan kama do kata. Fi ban im ke Jinglong Mynsiem ban yo biang banginum do ban yo biang yo ketu ke jing it ke jong play. Ke baningkong. Kadai de ke jing le kum no le biang. Le ke jing le ke baningkong le kum no dang sedang. Pikin mau kum no ila dia dang sedang man siam yo try. Le kata. Pim thai ban le jing seng. Perkhat bro singi taman le jing seng. Him type ban be prayer meeting. Him type ban salap di brio.
Pim tight ban snap the team the jump play. Pim tight what ban play o Jesus si Gabriel. Fe kita gi di jingle aga por bagi mat di jing e jump play gi ban ko. Tela daga jingla man sim na bigi de ban im le biang gi jingle gi ban ko. Le ye. Taka di point ga bang ban ni la arsian men ta bang krena ga ni voice message. Te men ta gi sngi ngan pen I se ga way pa. Ka point kum no ngin yo I ba ga jingla man sim jo ni kan im. Kaba ar what glad ia ka jing map e ka jong play. Ia ka jing im job. Kene kan ri ga jing la man sim ka ba crack ka ba im crack aga jing im job. Man laga por gidan ga jing le. Man laga por gidan ga jing wan ban pen that ban pen nia ban pen snow that chu chu chu. Man laga por kan don be ka jing le ba kem snow ma snow la ban duai ban net seng ban shikri ban shimenta. Ting ting ka thak wan ga ni ga jing per khat long ngan chi shong no. Rei ngan pen I fi nang ni ia kene ga jing shisha. Bala daga jing ma Mynsiem jong pi kan im. What glad ia ga jing ma e ga jong play. Abang akran ni ga ta kamat. Snut ho ia ga jing yo ma jong pi. Umno bau jisu uyap ga din na. Kumno bau try usha na ga benta jong aba jong pi. Kumno bau haban long shadow shiga jing tap. Shadow shiga bajiliyo jong ga kandau. But ban mi pat na ga jing tap ga sngi ga balai. Ban wan wan nga ba de pi. Bala bang sham bil try. Ni yo ma de ga jing ma be ga jong krau pala. Fi nda fi de sham shisha yo play. But pi yo ma de ga to ga jing ta ga ba shisha. Ka to ga jing snot ho bo play u map lut de ga pop jo pi bar. Cancel lut u pendam lut de ga to ga ba rim bar. But u ai fi ga jing im ga ba mai. Fi ka to ga jing snot ho e ga jing map e ga jo play. Ka pen long im e ga jing long Mynsiem cho pi man la ka por. Na nget pi snot ho e ga ta. Ki to shisha ki ba da man. Yo Jesus Christ. Ka jing im Mynsiem jo ki kan climb back. Namar kim kle. Ye ka jing map e ga jo try. Nasa yo I Gabriel ga ba I shir hamba. Ka por ba sedang syakri ko makatuan islam. Hari hadian tu ji shir hamba ya. Hadian ka tu ga jing la Mynsiem ga klem plo sho. Na piwat benia. Itu Gabriel ki sedang man klet. Ya ga bor ga jing map e Jesus Christ. Mynsiem ga ni la ga tu ga jing. Ahado man tagis ni. Lampat judan ke por bangan klet. Menu play pen eminga. Ngahot ke jipenim jo play ke dai nadu. Mempat sengi ke pertain mau jisu la dep ya. Haga ding flama pompat khai ni. Henry ke sni ke bangi da mat ke jingma be. Ngim klet ngai le dingam klet. Nang keren tu kami be. Nama ngasut ho ko ba peniang nga. Adu man tagsi kam dai te ga ege. Ka ba peniang ka ba Mynsiem ko kunslol ka ba penkim. Ya gani ke Jinglong Mynsiem ko dai be tu ko sni ka ba sham yo try. Nga shat puli ni ga Bible ha ka ta ru ko. Banga yo I ya ke jingim ko jong afsul Paul. Singan chu puli ni gani khandia ba vindop shai. If puli ki kam to the apostle ko lang ba arpu ar khat ko rio. Kala jakat bangin ang late nanti bat ng poyo jam Damascus. Amashi teng sngi kinde bating shine lap na benang ka jing shai ba kraw. Baro sodong ina. Tinggal kelan krama kandau bat mga yo snow. Kitian ki ba nga sol bale ma pen shitam bay ni. Nga tinggal itu
melau a try ule ye thu anga ngalong try bana Nazareth ngalong Jisu bana Nazareth yo ba me pen shitam ben ba me fi da fi puli gane kwa fi yo igni jinsha da fi puli gane wa so Paul yo ye ka jing sham shisha ba lu Jisu de ga nang ba khandai jongi kam yo pas dan ti Damascus pinda pek bahayo no brio juklet yegane ke jingja una yang hangno uni thubet kumno kulabamat kumno sham nanol penala prem ke jing sha bishar apden ke jing sha set bendi apden jom ke jing ki bo kendo ki badai ban pentlat yege jing laban se halai hamman lagi jaka uyet khu igene jingja kabau mat galanong ka bakandai uyet khu ajan malak we pa we jika bule na shupule fi na galanong ka ba arhu armentan na khat benriu fi uyet khu umlo wala pan kalayo hadu mata gisni na galai islam bri khamta mi gitu bampat jisham ngam jukle bagani thu ila ga jong testimony no tribe ni mi na ga jika ka ngamla kumno bo ma ngamla ban perkha ndrenga sham baka de gulang real shisha hadu mata gisni ngam ju niya bagani thu ila man mga kitmawi ka man mga kren ni ta kapin ki im ga jingla man se kata ka de ga mga kwang lan tep pin pule biang na ka kama pastor gu na ba arpun rio pin pule na ka khat ka ba khat ar ta khat kandai asngap ngan pule khat ar hakaniru habau dang le che Damascus ka bol ka hukum ru na grang balang do hamar shitan sni kus im ngala yo I hagat galanti ka jing shai na breng tamai ka jing shai ka sni bagar ting shai sa do nga bari kita ki bale jing lai lembat nga pi ifina pule ga ne bro ko na ka slam na ngan pule hagniru ndo do na breng jing sha bi sha u ye tho bet kum lo u sha mi jing ma ba ga jong twa fi apden jong ka jing sa bar wei apden jong ki jing e bu bi kendo apden jong ki bu bon ba ki jing sham jong fi ki ba pendu Mynsiem ki ba pentlat e ki jing na Mynsiem jong fi apden jong shibon gini ge fi yo ine ba kani ga de nuksa wa so Paul juklet ban pla ye ga bor jong ki jing ma ba ki jong try ye ga jing em jong fi kani ga de ga ba krishan ye ga jing na Mynsiem ka kle ye ga jing thai ye ga jing wet bara ka kle biang jing na Mynsiem ko be em naman gem glad ye ga jing ma ba ka ba kraw ko jong try jis o juklet de kat shega ba bile kat shega ba piwan la ga snow ba ne ga snow si la ga kamen ne ga jing bom kamen de pidana ga jing kurku na fi krempa roy what le glad ye ga ne ga jing shisha ba jisu ulama ba ye fi karam jo pi ga de ga bem dan chu bala ban seo hare ula seo de la ga jing jing ya pat ngada kerpat e fi mana ga sni ai bo blay un yo jaka jing ya ai bo try un yo ye ga benta pedem ba finum klet kum no vi sham try bat ba fi de fin snot ho shai ye ga bor jong jing ma be ka to Jesus Christ fi ga jing snot ho ye ga ne ka pen ki im ye ga jing na ma se ta ga de ga ba phim la len ma ga de ga pelang im ye ga jing na ma se tinggal kwa mangan skren biang ikan jika isu sisen mangan net bakan ikan kershan ini idai bandua idai boleh bible idai bandang kejeda idai berjalan baru tangga tak empat biang idai kaman leye bat kabaar kedai tanginum kelet bangidan kejing maaf kabakrau
lama ini daga jingi hap jo o halal ga dikna to bleng gur khui pi mi le no ini ai mo i try ngai mo i me ken try ngini ga por ba me yos ngau i ngini ga jinkre ada hai bakini ki priu ga snap baro kinda snap hai ka bakana long ga jinkre khui ki ha baki shekre penla iki begini aja kamat penla iki begini omat ya ga bor ga betul mai ga jingem jaki habaki kloy ga try ya kamat le ye bat habaki klem klem ga jingma be ga jama ya aisha me ga buram shi sui twai amen to blen kur khui pi ko ble shi